Kawi kena samla ka ba kateng ka yunjin. Kadai kena ka benang pulai ha kawi ke skol haki higher class. Hak sengi benang kom ba kawan cha skol. Kat ba kadang ya lenti lecha san rej da ka jinnya ba jong wiu para kelas jong ka o ba kateng u cheng cheng. Yunjin kelas neu pitar kala lek man kran ikata ka jinnya khlem ako jong o chen cheng. Ha ta policy kawi ka bol chaka na ka jingye lekai ki khanna. Chen cheng la kem ni kata ka bol madula pen i ka ikata ka bol. Hang tau long ka sumar ba aba kaya kayeng apo kelas ke jongki kalai kendo par kawi ka para kelas ke jongka ka ba karteng ke yuha kala kwa ban ya long para lok pat ka ha ta polawan wi pat ku para kelas jongki ku ba karteng siji ula lek klem akor iki para kelas ke jongo chen cheng ula ka wang yu da ka bol kata ka bol klasin ta jan jong ke yunjin klashim ikata ka bol wan chen cheng ula kane ikata ka bol Apo kelas ke jongki ku yuha kala phai ka kan chong hadin badan ka jaka balai chen cheng ula lek mo ban chong hadin ula phai ka ban chong haka jaka ka chong hata ka kelas ban kong ke jongki noi kai jongki ula ai tesiki chen cheng na mar ba la ban tho ula pi na ka yunjin kam cha bo un pe hadin ba la kut ka tes ke jongki kat ba kadang mon ban bo i ka kot ka jongka ula kne i kata ka kot ka jongka yunjin kelas ne bitar kala kne i kata ka kot hal terpor lahap ke rumah ke jongka kelisimi kata ke rumah bar kala tabio lahap yang kata ke rumah ke jongka usi yuli ya i kata ulali bancim yang kata ke rumah ke jongka hapo kata ke rumah ke jongka don kajan jongki kentai kemang su kelas new bitar kala kawang usi yi daki kot ke jongka adin kata kat ba no kai jongki udang cim kelas chen ulai yo kot jongka yunjin bar ula phai ka ban pi ya ke jing tho ka jong ka bau tho ha ka kot ka jong ka hang tau lo tan roi ka de ka jat ka jong bakan pe kala sibi ka jat ka jong de ka des ba ka chong ha chi teng sngi anda kli abreng kat ba ki dang le di sha kan tin usi ji lo pakhang len ti ki bat ulo ong ka yon jin de de ka jing le ka jong ka chen cheng ula thko hang tau lo phai ka ban ba no yo chen cheng kan tin bakin yo ban le di sha Padula Paroika, ban Ipisa, Nakmenta, Bonio Banley, Chimdawai. Yunjin Hata Port Class, New Pitar Kalai, Naka, credit card Kajonka. See you Lakane, Yakataka, credit card Kajonka. Chen Cheonglas New Pitar, Yakata, Kajingle Kajong, Ba, Uklempa, Yosi. Hata Sniki Yunjin, Kahaban Bam, Tandau Roti. Kuyuhak La Paika, Ban, Yabam Rankat Batka. Bat kala ong ika pakan lek pan no ikata ka credit card ka jongka ke yunjin kala khang ika pakam de ban lek pan usi yi ha ta ka kantin ulathit ice cream ke para lok ka jong o ta ka bisa jongka yunjin ula sam chabaro kita ke para lok ka jong o adin ba ula de ban then ul pan phai no ikata ka credit card jongka yunjin chen cheng ha ta ula sniosi ikata ka jingle jong o para lok jong o Agas ni babor ka yunjin kalara ada bisa pan ai ya o chen cheng na ka benda ba yo ban wa da wai kala phai u ban chim ya ka ta ka bisa mat ka long yu ba de shu ban leb yang sa chi sen han riu chang cheng tre ban chim ya ka ta ka bisa meng su kala kne ya ka ta ka bisa mat kala pan bor ban chim ya ka ta ka bisa cheng cheng ul kan tai ka ta tre ban chim hadin ba kala wai school cheng cheng ul wan ban pan bam na ka yunjin anda kal mut ban le chen chen ula badika badula ongika lada ka kwa unsa hika jingkhenya ka namarba yo i ka ba ka yo dona ha ka jingkhen yo jin ha ka ta por kal parkhat ya ka jing ong jong no hika jong ka bakam de ban le tuition namarba ki mi pa ka jong ka ki de ki baduk bat ukpa jong ka ro odon ha ka jing pang ka de ban pan le chumon no tang ka jing hika ka jong ha ba kelas haba ka parkhat di kata kelas ni kwa Ikataka jing hikai jong chen kumta malagas ngi ujuan pan hikai ka lor jong kata ka ying tang da ba ukhen hamadan ying ado bal poi ka tes ko jong ki ha ka jing khen ko yun chin ka yo khambon mani ka ba man chua ha ka sim babon ka yuha pat ka kila leban pikai ye ka jing le kai bol jong ki chen rang hang ta ka yuha ka long ka yun chin ba ka kwa ban pikai ye ka jing le kai jong o si yi o para kelas jong ki ba ka itanan Bat kala keliru ika yunjin DM makaro ka kwa ban pe ya ka jingle ka jong o chen chen ka yunjin kam juba bika
hak sni bot ka Yunjin ka Clemwan School de Namarba klar okpa jongka hak ta sni chen cheng ul kli ka yuha bale Yunjin ka Clemwan School kali tho yu badan ki jingjia haying hasem ko jongka hak ta sni chen cheng ul sni si yekata jingjia haying hasem ko jongka hak monde ka Yunjin ka Clemwan chong class hak chaka chong ko jongka la chong ta ka yuha chen cheng ul kli ka bale ki Yunjin ka one class cho se kali tho yu ba Yunjin kalawan kala chong hakata ka chaka de Namarba ki Yunjin ka kwa bani kaliang chaka chong chen cheng haba u yo sni kata ula leiban kali na ka Yunjin ka i ka jing bakala ka jonga phila kwa ban kaliang chaka chong Yunjin kam chu bab yu kala phen na kata ka hostel bat kala yam hadin ba kala deban pulai na kata ka school haka por chuti ki jongki haka wekas ngi ka lek khawai haka ta ka jing khawai kala kando byang bat u chen cheng ula khode ka bakin ye chat ku Yunjin ka snyo le rain ka long yu ba kam nang ban chat ula khode ka mo u un sa hikai ka kat ba ki dang ye chat la lip ka lai ku Yunjin kala kan dit bat kala ko do byu anda lawan ka lai kala snyo le rain kala phen no na kata ka jing ye chat ka jongki chen cheng ula bodi ni ka bat ula kren ni ka hang taw lo khode ka bakin ye lek pule graduate no chabe jing bat ban ye sar kat bat ku Yunjin ka long yu ba kot bore ka bakan lek pule chaki university ka baba Namarba maka ka de ka khun ka baduk chen cheng hak ta por la pi chop nai ulong sa ai la no yangi bangat yo dan rekat bat ka samla ka jonga ku Yunjin ha ba ka yo sneo yakata jing ang not ka jong kala sneo e yu kala wan hajan jong bat kala do e yu hadin kata anda kala lek kala chau umat Namarba kam yo lat ban lek pule rengkat batu chabe jing na do bau chen cheng la lek pule chabe jing kam yo so bani kan do batu bat kam yo so bani kren phone batu Namarba la ja kan nambar phone ka jong ko hak jong pule graduate ka jong ka ku julitre patan job hak wika library nak mata bakan yo ban pendap ban biang ya ka jing pule ka jong ka hak ta ka library ka ikan do batu we para kelas jong ka oba yitre rengkat bat ka uba kerteng ujuan ulus sedang ban internet eka haka wegas ngi ba ka glen ban raja sngi ujuan uyo iba ka bam tang dau biscuit hata sngi ulawan pana ai jimpa meka hadin ka tau juan ulo khot eka ban wane rap ka mato ba open kre nak benda ka sngi kha ka jong hata ka sngi ka Yunjin kalawan ban ya rap ka mato hata ka jing kre sngi kha ka jong hata ka sngi ujuan udon jing mut ban terwa jing i eka nang ba usnyo eban terwa yakata ke jing i ke jong kumta ulakli ka ke i ke jing trang ke jong ka ha ke jing im kali tho yu ya ke jing trang ke jong ka ba ka kwa ban yo ya ke jing suk bat ya ke jing bha suda ha ko wipat ke sngi Namarba not ban terwa dalade ulapha ha ko wi ka para lok ke jong ban pesneu i ke Yunjin yakata ke jing i ke jong yaka hanre ke Yunjin kam la ban ai ka rai Namarba kadak kan mau ya ke jing kren jong chen cheng ngai ka haka wipat ka sngi ka klem poi perkhat lawan ikan do cheng cheng ngai ka hang ta ka lakli o wan le yu hang ta ulong ka bale pim kwa se ban yo i nga ki Yunjin kam snok wa cho bani kan do bado anda kalmut ban lek chen cheng ula bat eka ha ta por lawan juwan ula hi tho yo mo de juwan ode usam la jong ka Yunjin chen cheng haba u yo snui ka ta ulong yu menta kile tang kho mo ro ude usam la jong ka ki Yunjin ka le thu yu juwan chen cheng ude bar class man chwa jong ka juwan ul kli u mano bawan rangkat bado chen cheng ul tho ba wan rangkat bat ka para ka jong ya ka jingi bahaya men ul khot iki ban ya le rangkat bado che ying bane ha po ka ta ka ying mane ka jong ki kila duwai bat kila tho ye kin tem na khoi ka jong ki Yunjin kala mot ban pe ya ka jing tho jong o chen cheng Henry chen cheng pen i ka ular ki ka hadin maklemi nakata ka yung mane kat bakit ang mon man rung hakakali kaparajong u chen cheng kala khodio juwan man likthit so bat ka hata por u chen cheng ulo yolat man kren marwai yaka Yunjin ulo kli ka din emba kayalang madu juwan haba yo i ka ba kala sedang ban kantai yu ulo pakhang leti badula ongi ka ngala persang hi ban klet ipi ngam tip bele ngam la ki Yunjin kelepi yu tani khamat kalmut ban lein hakat kapor ula bat ula oinka bale pim snyo tho hadu ka no ka bakta ya do no jonga
hanta kala payu ban pelai ka u chen cheng ha ka por ula do ai ka ka bao juan udang pi ki lawan ka para jong o chen cheng kala ayu ya ta ka so ba ka the ha ka wi ka restaurant ula pai ka yuen jin man di ka kiet ka ba u ai juan ula khang yu ma de ban pha di kiet ai ka chen cheng long yu ka ne ka de ka banta ka jong nga bat ka kala sneu pitar kala simi ka ta ka kiet bat kala di ka long yu pi lo hun em banta long ka em ngapat hon lada pimpat jubab yanga bale pi phet bat yam ha por ba pi do yanga kayun chin kala kenjat yu hangta long ka bale pi kenjat yanga bat bale pim ju phon cho yanga juwan hangta long nado ba kaya lang bat nga ngam ju kali ka chaphang kata yun jin ha ka por kala kolon yap kian chen chenak ma jong juwan ladi chibon bitor ka kian anda ka yun jin kala dibriu Klios ni ka jing khot ka jong ka ya ka teng jong chen che hakas ni bod hakata ka jing trei ka jong ki yun chin kala kli yo juan kum no yo i ka ka por ba ki kan do ba do chen che ku long ka jing ong jong pi ka de ka ba bakala ba pi chu ong nga pim don jing sneu ya o chen chang man ta ngala sneu tho ka jing kwa ka jong pi pan yo i ka jing suk ba de ka jing pha ka don tang ha ka jing kren ka jong pi hadin ka ta ka yun chin kelawan ban ikendo chen cheng loi ka bale pidang wan ban ikendo biang bat nga kelas nyu pitar kelas choyu ban kelong yu bale pikwa ban pentot ika jing im ka jonga ulong ka bale pikwa ban yadon badu juwan em kelas nyu pitar yu kelas choyu ula badika badu ulong ka bale nga haban le ikane Denmark banga i jipi kelong yu ma pi bat nga om don ni ka por skol ro Denmark ka jing pen por ka jong pi bangan i jipi Long ka melipat pido nga lada omde ke jing ai jing kermen ka chopi ngam lahi ban khmi lenti kelong yu nga icep nga khlem egp hadeng ka tapat kal parkhat ka dei ka mon hi ka jongka omde ke jing pon bor jong o chen che na do ka ta ka sngi ka la snge no i ka ta ka jing trei part time job ka jongka kala lik phai no chi kali kan do ban ki ba ying ha sem ka jongka hadeng ka to ka nen sngi chen che la wan che ying jongka haka ying ka jong ka ula yarap kam bat ka yaki kam baju trei ka kmi ka jong ka haka jing thai haka ta ka jing thai ka jong la cha ot ka khti ka jong ka yon jin haba ka yo i ka ta kalwan ban pe ye ka khti ka jong hang taw lo ka pikular na em ban lit sa bat nga che beijing hadin ba phila de ban pule ye ka graduate baru lo ka pikular em ba pinam pet cho na nga yon jin haka ta por kalkular ye ka ta ka jing ong ka jong Hadin ba ka yujin ledem ika graduate ka jongka kali kan do bat ka yuha yun jin kala kuslai pakam yo la ban pulai doktor kum ka yuha namar ba ka dep tang ka graduate kasneu e ban yo kam yuha ka long ka wat kuslai om de tang ma phi ka ba jing jar ban wat kam wat do jing kermen pin se yo hi hadin ka ta kel kan do bat ko wi pat ka par lok ka jongka kala khot ika ban apply kam ha ka wi company ka badan ha Shanghai yun jin kam snuk wa man lik tre cha Shanghai ba ka kwa man yo cha Beijing ka ta par lok ka jongka klong ka tang ba ki yo i ka kam lada hang no hang do ro ki di ban tre da ka ta ka jong jong ta par lok ka jongka yun jin ka snuk wa man lik tre no ye ka ta ka kam ha ka ta ka sngi chen cheng ula phon cha ka ula pen tip i ka ba uli yo kam cha Beijing na ka mata ka jongka kali tho yu ba kali yo cha Shanghai ulong ka bale ping kwa ban tre cha Beijing ban yo ban sa ban nga yu jin kla prachang ban pen sneu tho yu chen cheng lo sneu pitar lo pendam no ye ka phon yu jin ha ta por kla sneu se kla bok ticket train ban wan ni kan do bat o cha Beijing mo pat lo le cha Shanghai ban ni kan do bat ka kat ba ka dang ton ha po train chen cheng lo phon cha ka kli thoi ka ta ka jing yai jan ti ka jong ki bat ki la pha ban ni sange no ha ka we ka station pakin yo ban ni kan do anda ka yun chen kala poy kata ka station kala apiu hadin ka tukan por lawan ban ye kando bat ka hakata ka mate kisa haka we ka hotel hakata hotel chen chenu kwa mani thia rangkat bat ka ke yun chin ka la parkhat bat kala teng yo anjia e ka kala be no yu na ka jing thia ka jong ka ul karpa ka pakan cha no yu na mar ba usnyo kre hadin ka tukan por anda ulmut ban lai yun chin hakata por kala parkhat bat kala cha no yu bu ni thia bat ka bat kala do i ju hagato ka nisngi kala lecha haying jong ka yung ha hakawi ka ski usi ye
luan bani kendo bat kuyuha uli itu ika mau unse chong kurim na bat kawi pat ka brio kuyuha kat kapor lesnyosi ba ule ika walada kataro klayero ikata kajing ya chong kurim ko chong hadin kata kuyuha kle itu ika yonjin ba usam la chong ka ule ika ba ula ya chong kurim na bat kawi pat ka brio yonjin kala snyosin ika bat kala kudup ika hakata kasni kanti kurim chong osiji chanceng bat ka yunjin klalai chikata ka jingya kantiu kurim chanceng ula ikando bat ka wika paralok ka jong ta ka paralok ka jong kala khodiu pakin ya chan yunjin hang ta kli ai ya juwan ulawan hajan jong ka uli thui ki yunjin mo uro amslem sho unsa ya chong kurim na yunjin klang o bale pikwa bani tho yanga yakata ka jing ya chong kurim ka jong phi uloin kan din namar ba ngasno ya phi kum ka paralok hadin baglami nakata kajing ya kantiu kurim chanceng ulaba ika yunjin hang ta kalong yo ba makaro kakwa bakin yo ban ya kantiu kurim chanceng lukulare ka hakawi kasngi kinse yo ban ya kantiu kurim hakawi pat kasngi kadba kadang don chakajing tre ka jongka uma jongka ulawan ban ya tho ya kajing yo pang kakmi ka jongka bakapang kansar baruli thoi ka ya kajing sumar ka barem ban pha sumar ya kakmi ka jongka yunjin hakata kasni kamla malik pi ka kimi ka jongka hakajan met kala phon cha chuwan kala pan ram pisa no nakamanda pan yo phat samar ka kimi ka jongka chen cheng ri yo i ka ta ka pisa ula kli ka nang no ka yo ka ta ka pisa yunjin kam ye tho yu nang no ka shim ndaw loy yai ban kli tho yu ba ka chim na ujuwan hakka por chen cheng chania chui ka ula oi ka ni ka de ka mat ka ba e ba kanai gade kajing bakala ka jonga bale pi mi tho papi don kam pisa bat bale pi chim pisa no juwan kat ba ka yunjin kadang mod ban pansin tho yo yakata kajing chim pisa ka jongka na ujuwan hang taw lu pensanga eka la ra ikata ka pisa bat ulali ban bret akmat jong ujuwan badulong wariya jo ya chan bat ka yunjin kade ka samla ka jonga kam don kam ikani ka pisa ka jong me sho long ba wat pen pe ika da ka pisa juwan ula jedi kata bisa madula phayu ban chemi kata bisa ula ong yo sa chimno ikane ka bisa ba kadan kam yaka jingya rap ka jonga omna ka banda ka jong me chen ha kata por ula bread ikata ka bisa ka jong hading kata chen ula lady kiet yu ha kala phawan yaka yunjin anda yunjin klawan ha ta kala pensenge ikata ka jindi kiet ka jong bat kala khodiu ban le chiying ba kin yo ban yakren chen on tre ula be eka nakata ka jingdi ka jong anda chen ula mi nakata ka ying para lok jong ula ong yo ka yujin ka de para lok ka jong e na do ba idang pule amde ba men le eka kum nei chen ula ong yo kum no mi kren ta para lok jong ula sneu pitar ula mut ban korai yu ha ka to por la pen sange eki andau chen ula wan kat ba dang par khat sneu si yunjin klara ye ko wei ka kot kala ong yo kata ka kon ka ba pin kit ram yo andau le de ban pe ye kata ka kon ula tar lang khon lang khai ka bat ula ong ka kum no ngan siu ye ka ne ka jing pin kit ram ka jong phi nga yunjin kam ju bab yu hang ta lo sneu pita re ka bat ula mut ban bo re ka andau lo sange pat ula ong ka nga isi ye ka ne ka jing ngap jar ka jong phi ha ka ta por kala ka dup yo bat kala law ye ka jain ka jong ka ban it no ya ka jing i ka jong ka hau uchen cheng ulong ka na do snem arjar hanyo hado menta hanriu snem balayai pimdon jing i nga ka bai ngi mangin klen no yikito ki e ki baro mangin ya lai no ha ka ta me tula e ka ula lai no che beijing haba ka phone yo tre sho ban receive ka phone marhaba ka text daga message ro tre sho ban reply na do ka tang ni satang ka dur ka jong ka juwan pau hagi khmat ka jongka bat satang ka jing barkhat ko slai ka jongka kisngi ki por ki yai ju yai ken na ka por ka por ha ko wi pat ka sngi kala le chaka ying mane ka jongki kala wat ye ka jing tho ka jong ba u tho ha ka por ba ki kando ha ka ta ka ying mane anda kala lapi ka ta ka jing tho kal kan mau ka jing tho ka jong ka ba ubure ba kwa pakan yo i ha ka por ba u dang tho bat kalkan maro ya ke jing ong ka jong ba ol perchang ban klet ika tang ba la ban klet
yun jin haba kan mawi kita kala jauh umat hakata ke jing tho ka jong kumta hakawi pat ka sngi kala lejwa diu chebijing hakaba khado kala lap yu kala pi yu tang da jangai kani ka film kala kut hang nei parlo ngin si kan do pat hakabanta ba ar jong kani ka film ka ba kartang never gone parlok lada bisnu tanat ikanik videos nyo ba like ba subscribe ngin si kan do pat hakan next video ko bless bon